Kane kadai ka All India Radio Shillong, ka Kubor ban pule dai Alvarin Karwanlang. Kimat kibakong san minta ka step. Menteri Rang Bado Narendra Modi unsa ay ka jingkren hakadorbar baningkong jong ka jingyalang G20 Summit kabanlang minta ka sni ha Buenos Aires. En penkiu no ya ka jingdon kinong mikmat ha ka khasi bat Garo Autonomous District Council na ka laipungut syaka saupungut ang Joint Secretary jong katmat ki kam korbari ka Sarkar Pedeng u Satendra Garg. Bat persya ka seng North East Students Organization ya ka jingtmu ban puntrekam ya ka Citizens Amendment Bill arjar khatnriu. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bado Narendra Modi unsa ay ka jingkren ha ka dorbar baningkong jong ka jingyalang G20 Summit kabanlong mentagas ni ha Buenos Aires. Ka pang pedeng jong ka ni ka jingyalang kalong banwan ra ya ka jinghap jingmut lang kaway nakabenta ka roy ka par ka barenti bat kabayay ni. Foreign Secretary kari India Vijay Gokhale ulet ho ba Menteri Rang Bado kari unsdang ya ka jingkren ha ka dorbar baningkong jong ka ni ka jingyalang daga ba punsyong nang rem ya ka jingkren jong halor ka pang pedeng ban bu ya ki pait nang song hakmat. Ki jingma ki bami na ka jingkiu bat hiardor ka umpnyang ki program badang susdang ningkong kum ka Skill India ka Mudra Yojana ka Digital India bat ka GST bat kiway kinlong katto ka ni kimat ki ba unkren hakatay ka dorbar. Kani kan long ru umaw jam ban punklain ya ka jinga trailang nakabenta ka bha ka miat jong ka perthai baro kaway. Modi ulaong ba kalong ka ay ka badan kambha ban punsulol ya ka jinga trailang kiri ka perthai ban leting ya kito ki baphet no shabari hadien ki kam thok pisa bat kito ki bakarshan pisa ya ki kunhun le no bapher. Rengkat ka jingle ban ya don lang hakate ka jingelang Modi unya kendu ru ya kinong yalam jong ka BRICS menta ka sni ki bakenthop ya President ka China Xi Jinping ka Chancellor jong ka Germany ka Angela Merkel bat Menteri Rang Bado ka Netherlands Mark Rutte. Henin kasni Menteri Rang Ba ka Meghalaya Conrad K Sangma kidkhot jong ki likely ki Autonomous District Council kinong mikmat jong ki kliet nong sensyar bat ki seng bhalang hakabala dang lang ru Joint Secretary jong katrat ki kam korbari ka Sarkar Pedeng Satendra Garg kilayatai halor ki mat ban penkala ya ka kharnget ka bahan riu jong ka riti sensyar kari India. Ha ka jingkran lingkot ka ba ula ay ha kani ka jingyalang Conrad Sangma ula penpaw ya ka jing sngohun halor katay ka jingakren. Nakaliang jong Joint Secretary pat ula pun syai daga baong babaro ki jing snokya jong ki jait benriu ret pat bat jong ki Autonomous District Council lala ban weng no. Ula thu ru ba dakani ka jing penkala an penkiu no ya ka jing don ki nong nikmat ha ka Garo Hills Autonomous District Council bat ka Khasi Hills Autonomous District Council nakalai phongut syaka saw phongut. Sawngut na kini kinong mikmat kinong ki belajiet da ka sarkar bat arngut na ki kendai ki kenthai. Ka Election Commission henin kasmi kala hukum ban penlong biang ya ka jing tap vote ha Aja Sora Mizoram ka bahab ha ka Tuchang constituency. Kadaw kalong namar bakikor EVM ha katay ka jaka kila thot bunsien ha kasmi tap vote kabala long ha ka arpupra tarip jang ubanay bala dep yatwa u officer balit pet ya ka election. Kani ka jing tap vote biang kanong ha ka saw tarik menta ubanay la yatwa u Deputy Chief Electoral Officer ka jilla u H. Lian Zela. Kumbalay spa ngut kinong tap vote ha Aja Zora kimshim lala ban tap vote na ka jing thot jong kikor EVM ke badan hakatay ka jaka la benrap ulian zela. Ka Aja Zora kadai ka shnong ha ka bakhambon na kinong shong shnong kidai ki chakma bat kahap ha ka district long tlai jong ka Mizoram. Menteri Khana ka Sarkar Pedeng ubadai pet yakatnat Women and Child Development but Minority Affair Dr. Virendra Kumar ulale jino henin kasni ya ka Working Women's Hostel ha Mission Compound ka One Stop Care ha Ganesh Das Hospital ka ICDS Center ha Maliam ka Civil Hospital Shillong bat ki center jong ka PMAY bat PMKVY banjurip bnya ya ka rukam trekam jong ki. Ha kabayakran baki nang pathay khubor hadian kani ka jingle jingo jong uni Menteri ulaong baki One Stop Center nakabenta ki kenthai bat khanna kilong kiba ai jingirap bhai ki kenthai da kaba plinat yaki baken ai ki jing ujor halor kanu ka jing sha thom bor ni jing sha le dan da kabayarap yaki lengba ka an
Uni Menteri uleh thu bakat nak try kam jong kadang perkhat ban penni no da mobile application ka ban yarap ki kenthai ne khana ki bahap hakanu kanu jing da ka ba ki khnyat ya ubudam uban pha jing tip mar ka police station ka bahajan do ki bat yo ya ka jing yarap hakapor ka bakhandiat Haka bakren chapang ka jing sha le bank ki khana ki khulung ukumar ulaong baki NGO baki nong tray man sngoba ringkat baki school ki dai ban penlong ki program ban ai jing pen shai chapang kane ka benta kane ka dai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor ka North East Students Organization NESO hennen ka sni kala dawa ya ka sarkar pedang ban ampen trekam ya ka Citizens Amendment Bill 8000 khan rio namar kane kan penslor ya ka jingwan rong jo ki mender nakiwai pat kiri ka parthai shakathain shate lamingi ka NESO ringkat baki seng baper na ki jilla ka thain shate lamingi kala penlong ya ka jing persha jongka da ka penlong ya ka jinyalang ha ka jakayan kali hakmat ka Additional Secretariat Shillong hennen ka sni da ka baong bakane ka bill kalong ka bapersha ya ki try muluk try jaka jongka ne ka thain ha ka jingkren ka ba ula ai ha ka ne ka jinyalang u chairman ka NESO u ba Samuel Jirwa ula ong baki seng balawan persha kin ampriang ya ka ne ka bill namal kan penslor penban ya ka jingtu ki mender na Bangladesh uni unong yalam ula ong ru baki seng ki persha ajur ru ya ka jing pentrai kam ya ka Armed Forces Special Powers Act ya ka bala pentrai kam tang ha Jammu bat Kashmir bat ha kadong shate lamingi ka bala ai bor palat ya ki sipai ban le kat ba ki man da ka ba ki ai daw ba le khinra ya ki le no ka sarkar Tripura kala pendat ya ka jing ai jing hikai ya aspa saw phongot ki no hikai primary but aspa ngot ki no hikai secondary bekin long ki master trainer ha ka be dai bat ka rukom hikai ya ka syllabus jong ka National Council of Education Research and Training NCERT kadaw bala penlong ya ka ni ka jing ai jing hikai ka long nama ba ansa pentrai kam no ya ka syllabus jong ka NCERT ha barok ki school ki badan ha ka ni ka jilla na do usnam ubanwan Khnang ban bishare ka jingya shakhmat ba ka jinglong balakre na ka benta ka ni ka kam u menteri rangba Biplab Kumar Deb ringkat bat u menteri ka pulit puthi jong ka ni ka jilla u Ratan Lal Nath bat u chief secretary ka jilla u LK Gupta kila penlong ya ka high level meeting banyatai halor ka jingpun rung ya ka ni ka syllabus haki school Karkum ka jing tet balayo lum kan sadan sa ka pat ka jing ai jing hikai yakino hikai primary nado ka lai tarik hado hundu tarik uno pra bat yakino hikai secondary nado ka tayo banin kong u kalalengkot 8000 khat khandai kham hadian ka nepat kini kino hikai ki balayo jing hikai kinsa ai jing hikai yaki wai pat kino hikai ki badan hado 1000 ngut ka sarkar kalabu tarik ban pendat yaki jing ai jing hikai baro hapo ka khatsan tarik uluber haus number 1 kabalong artayo shua ban sedang school ka office jong superintendent ki pulit jong ka district West Jaintia Hills ringkat ka jinya trailang bat ka FHI 360 jong ka Meghalaya AIDS Control Society kala penlong ya ka program ai jing hikai ai jing shai halo ka jingpang HIV AIDS henin kasni ka jingmu jong kanika program ka longban ai jing shai ki pulit ka West Jaintia Hills shapang kumno ba uni uknyang jingpang uyo ban rong shapo kamet ubriu bat kumno ban yadaya de na kanika jingpang ki pulit jong ka 3rd MLP battalion ka MPRO ki pulit penlip ding bat ki pulit badai pe ya ki ying bindi ki layadan lang hakatai ka program haka jingkren ka ba ula ai haka ni ka jingyalang u SP ka West Jaintia Hills uba lakador siem ula ong ba kani ka program kanirap shibun ikipulit ban tip khambnya shapang kani ka jingpang ka bama kabala tip kom ka HIV AIDS ni ka jingpang nyang kulya Hanagalan ka jingpun kriya pentrom na kabanta ka tamasa Hornbill Festival arajar khatpra kala biang ba bat kani ka tamasa kan sedang no menta kasni ya kani ka tamasa balas dang na do usnam arhajar an penlong ha Naga Heritage Village ka bajangai kumba khat kilometer na kanong ba Kohima bat katung ila poy ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por prabaje ninya so ba ka Delhi station na kabanta ki khubor kani ka dai ka All India Radio Shillong